syukur nak slem jong unong san hima. Ke Menteri Katanat ke Kuat ke Kia ke Dr. Maisel Amperin Lingdo kala penpau ye kejing lingo ye kejing penbena ban sange terekam ki Asha watla nak yang ke sorkar kejing ye kendo kala kular ye ki katto katne kimat ki baki dawa ke kong Amperin haba ye keren baki nong thok khubor kala ya thu bah kejing ye kendo bat kinong elam ki Asha kila penpau ye kita kimat jing dawa jongki badakal yang ke sorkar ke kular bakin pej ban penur long ye kita ki mat jing dawa kum ke jinglut ye ka bai sumar ke sorkar kala ada ban kular bahkan sapet ye kani bat ban penur long ya kani lingba ke MHIS sakawai pat kamat ka baki penpau kalong panem penkut syu ya ka kam jongki ke sorkar kala sngap ye kani bat kala kular ban penmi de ke polisi ha ka bede bat ke jing seo ha ka ba kile anu jor ye ke jing seo bat ki agan wadi Bat ke kong Amperin kala ya thu baki akan wadi la seo da katanat social welfare Henry ki Asha ka jingmang pisa kam don bat katanat ke kot ke khia jong ke jela Henry ka de ka mang pisa ka bala ai de ka NHM bat ki yo ya ki incentives ki babun bah Henry ke jinglengo kalong bagi nong tre Asha ki penbana da ka jing sange tre kam kala ya thu ru ba ya kani kamat kin ha banyak keren bat menteri rangba ke jela Kapor kebapuan kedua ini dan ki demands jongki kanto kani na pedeng ki demands barok ke baki demand nila depong iki ba ngin kmi ban ngin pet ki pan baki asha workers ki di banyo ya ka free medical treatment ya kata ngila depong iki baki yo ila ka free medical treatment ka chulong ba man ki ashas ki di ban submit regionally la ni district wise ya ki details jongki adhar baki MHIS cards ki jongki lang balada kipang gisitom kim hap shu bansay bisa kanlong ka cash less treatment pani kata nila ay pan ki pan ba kanum don shu katu kajing pendukut ya kakam jongki asya tang namar ba decide ki VECs VHCs lane ki dorba nila depong iki bayakum kita kimat jeng Japan ke jongki ngin penmi da ke policy ke batikna kaban pen khamti ya ki medical officers bakin ai ya ke compulsory certification lada syam bakanu kanu ke kenhon pentrei ya ke health scheme na kanu ke village dorba ka pendukut ya ke kam jing trei jongki acha te tatarung ilaong bangin le no pan saya ka waide bat kata kalong penkeu ya ka jingyo lane ka jik ketulop ka jongki ka kumba ka julong hi ka NHM ka day ka national program ka bha scheme ka bawan na ka sarkar ni kat kum ka bha jong ka NHM la ay ya ki ashas ya ka jingyo jongki kat kum ka bha palayo bat kila enjoy ya kata mentala bonus nem da dobri sedang tray ya kata kam kipan bakin ya nujor lang ka jingyo ka jingkot jengki bat kita ki aganwadi workers ten rek aganwadi penyat social welfare tip scheme sa yo ki boy ki bak penyo ya kata ka remuneration lan ka jingyo kamay dong kam he ti haba ka platung ka kam don bat ka health department namar ka NHM ka ay ka baha ka bakat na kata ka baha ka dem ay lupay ki yo ki incentives ki babon ba but menen ha ka jing amen chisni ha ka jing yakren jungi baki kiru ki kubur baki incentives ki baki yo ki long lupa ki bala bonjan ka syong ha ka jing la jong ki asha bantre immunization incentives pregnancy incentives family planning incentives nakajong ka kam ka bagi try lakajong ka incentives patla ki asha ki try hop ki kitabaro but ki yo in certifications na kita ki MOs lanin na ki rang bashnongs kam don kanu kaching artatin baki asha kila bat kamay sausan hajaru kasbanay ti narapikwa ay ka palat ya kata kabamdan hapo ka kti jong ka health department ngimla maray ngin hapra sukli do jong ka jalaw ni chief minister ngin ya kendo yung honorable chief minister trek ka balingwa kalong ngi ya kren bangin ya kren
balay pan kikwa baneki kae kabaduna kae kabangimpat le ngidon kam ban kan mau bahaka jing tray rengkat berkesuka dai bandon ke jing syariah ong ban syong thaj la makin num tray ban kin sange tray hanga hi ngasa tengok bat ka syong haki asya menta bakin pensyai kae kata kabaki kwa ban pensange kimla ban hol tu ransom yang kesota pidai lupa kinong tray kibayarap ya upat ba klem ki asas kandon kejing teko jong kejing yo jong kekot kakia kababit kabia hato kim shania ela ka jong ka sarkar adu papil hapen syong sangeno adu nriu trik ngamla ban ai osyori ngimtip ka ai ka ban ya kren ban chief minister ngimtip naman habasya ken kelum akmat joki hak tugas ni bagi officers ni syam baka sarkar kandon kam sa kumbas sau puklur ai shisnam ban penbet penbiangi kita ki nyau hajar ngot kita ki asyas ki bedon asau dong jong ka state ke jongi nga ai ka kerwa syaki kum ni naile yakini ki kam ki ban pendeko ya ka kot ka kia jong pot syania ya ka sarkar kadi ka sarkar ka ji ki mafi di ka sarkar ka ban kmi ya ki jing don kam jong untan kam yangi banginnya tengku para bayar trailam ngiru ngitray nam takipat pa kiru ngitray nam ngakerpat rek iti sko hawan ng lek kumne kenang ba ka kam ng Malaysia man kan syai kan bet kan beteng hakar kom